Te halo prolog saya kene kede jangka video te hane pat ngan juba pi kene jingkli ya ka ba ne uba ula kali shaphang kene ba so ba wanra ga jing kai hato long ne em ban bu dur jisu haying kum ki banget te ngan juba pi kene jingkli kat kum ka bible hi te long ne em yangi ki kristan ne ki banget ban bu dur haying lane haying mane kat kum ka jinglap jonga ya ka bible kam long te ban sak thu ngi haban le nang ba ka bible hi hangni u jisu ang ba la pi janga to sumar ki hukum jonga te ladangi i ja u jisu tengi haban sumar ka hukum jongu ngim dei ban budur ngim dei ban thaudur ngan ithuh shwa ka de khna bang sakthu u jisu hi ang ba wat mut bang lawan pan pandam no ya ka hukum lane ya kinong thulpa ngam sim lawan pan pandam no hanre ya ka ban pan scam te kane ka hukum ngite ba ka dei ka shpaukum u blei sim lawan pan pandam no hanre ban pan scam ya ki lane u blei sim lawan no ban pandam ya kita kinong thulpa handai ban pan scam ngan anuk sala da ka shpaukum kam dan kam shu kum ba ong to ki we ki ba ong ba ka shpaukum kam ka dai tang ki Israel te la da ka dai tang ki Israel te yangi long ban pan ya breu ne long ban tu ne long ban claim so thu ba clash bang ta handai ka ne ka hukum ka theo ya baro u blei la ai ning kong ha ki khun Israel handai ki khun Israel ki la ai ha ka mau le kiniap handai u blei la ai pat haka hukum ke batmai ula ai kadai juk hukum dai uang baka hukum ke batmai ula ai hangi baro lang haperthai baro ka wei ban sumar bat la thoru hapok ka donor jongi lading lej ple ha ka jing thu lupa jong u Jeremia ngila ban sathu pat kani ka hukum ka long ba ni haban sumar ladangim sumar te la long ban ladangi ong ba ni ladangi ong ba kam don kam shu te la long ban panya baru te ka perthai ka la jot na do menswa handai namar ba kane namar kane ka daw kadang ne ka hukum te dang te kibro kidang don bun kiba sumar ya ka hukum jong blei hakan ka pathai lada don shu kiba sumar te la shu ya penyap la shu ya tu la shu ya lamner te ka pathai ka laku nadu menswa ku mangala ong lada kam don kam shu handai namar ba ka don kam kane hang ne pat namar ki don ki pastor ki ba kim kren kat kum ka jing pla hang ne ka ong ba ya shaka hukum bar shaka jing pla lada kim kren kat kane ka tin shisha ka jing mi sngi kadam don haki te hang ne ka theo shaphang ki to ki pastor la ne kinu ki bro ki ba ki bom pla kat kum ka tin jong blei ki bom ithuh kat kum ka tin jong blei kamut ba kum kita ki bro kim don ha ka jing shisha lane kim don kata ki jing shai te kum kita ngim dei ban ngej dei ban ngej to ki breu lane ki pastor ki ba ithuh kat kum ka bible lane kat kum ka tin jong blei lane kat kum ka hukum jong blei te hane nga ne thu hane ka ong ba menam thaw blei thaw ialade lemne ya ka dur jong kiei boro ki badon ha bneng shajrong lemne ka khandeu hapo lane hapo khandeu te mudur hang ne bala ong ba ngim dei ban thaw dur ha kano ka dur bat U Blei simsha wat hapo bneng lane hapo khandeu lane hapo mudur hapo haba ngim la ban hapo ndai Blei sha ban thaudur te ladangi budur haying mane haba uklem sha ban budur wat hapo ro lane Kumno sha ban budur haying ba U Blei uang bangim dei ban thaudur ladangi lej pule ha kitab ke barim ha ka ba U Blei ula kren haki khun Israel ula kren haki ha ul oding bat ul o ba U Blei ula kren haki ki Israel ki osngeu tang ya ka tin jong de kim yu i ka dur jong namar pale hang tu U Blei ong ba ngam chimla pan pau ya ka dur namar ba yo ba ki broken thau dur ya ka dur jong berkin ya mane berkin ya ong khot blei ya namar kani ka da U Blei chimla sha ban thau dur namar kani ka da U Blei chimla sha ban thau dur ha ka no ka dur la dang lej puli ka bible ding la pa sa thu sai te hane pat ko ong ba yo ba phin thau dur blei ialade leni ka dur ka bolong ha ka dur stream jong ka dur jong shanrang ne ka thei ne ka dur jong marat ne dur jong sim ne U Blei shimla sha ban thau dur hang ne te nga try pi so thu hang ne ya ka ba ka bible hi ke thu dei ba nga ong hi ka jing tim yau taw breu u bala thau dur blei ka bala mut ne ka bala san te hang ne ko ong ba ka jing tim yau taw breu te unu no breu bala thau dur blei thau ya ka dur blei la ka long ha ka no ka dur kala long ka jing tim yo taw breu bat ka jing ijli ha utrai kum uta unong thau start bat bu ya ka dur ha ka bari
bat upai lang boro kin ithuh bat kini ong amen te kum kini ki jing thawdur hagano kono kadur U Blei shima sha yang i bangin thawdur namar kalong ka jing tim yo taw bru bala thawdur tingan try hang episode 2 bat ka shai te hane ka bible ko ong bangim de ban thawdur te ngim de ban thawdur ke le ngim de ban bu namar don ki bru ki basuthu bakla shaphang kini bat ki ong ba u khrist ulong ka jing kut ka hukum ya ka bala long ka hok ya away u bangej don bat ki ba hikai bakla ba ka hukum ka kalakut bat la sa ding phna handai em kadon ka hukum jong Moses bat ka hukum jong Blei ka hukum ya ka bal ai Moses kalong ka hukum ban kinyi ai ngu ya Blei leng ba ki lang brot leng ba ki masi handai ka hukum ya ka ba U Blei la thaw da ka simpre jong uhi kalong ki hukum te ya kata ka hukum U Blei shimla pandam no handai ya ki to ki hukum ba ula hukum ha Moses ba ula hukum ya ki khoni surar ban kinyi ai ngu leng ba ki lang brot handai namar ba u jisu ula pendep ula long hiu tau khunang brot te ngim tan kam shu ban le ya kene ka hukum jong Moses ban bangin kinyi belang ya ka ba U Blei ula ai hi da tau u khunang brot jong Blei u balong u jisu khrist u balak kinyi na ka bantaki pop jongi handai menshwa ladangi menshwa pat ki Israel ki haban kinyi ban penyesuk bar U Blei dau belang len dau masi handai namar ba u jisu hi U Blei hi ula wan long breu ne ka pathei bat ula long hiu tau khunang brot bat leng ba jong ungi la penyesuk yangi bat leng ba jong ula la ma pe ki pop jongi namar la kinyi ya u haloring phna te ya kane ka hukum U Blei la pandam no ngim nun kam shu ban kinyi gidon pat ki bom song tho ki ong ba ka shphau hukum la pandam tang ye do ki hukum ka badai shaphang ka jing karkom le niam ha ka badai bat ka jing kinyi belang le ha ka badai bat ka jing ai ngu leng ba ki masi te ya ka to ka la pandam da u jisu khrist haloring phna kam dai ka hukum shphau hukum te nga try hang ne phidai ba so tho pat hane pat ko ang wa namar ba la pandep ya hukum baro ha ka wai ka ktien ha ka ne ken men e chela u para bange kom ba ialade te ya ka hukum jong Blei la pandep ha kini baro kam dai ka shphau hukum lai ka ne ka hukum ka ba la pandep ha ka ktien jong Blei baro ko ang ba men e cha u para bange te haban e cha u para bange la ulong bas niu ne la ulong kumno i haban e U Blei ong ba ngi de ban e ji ginong shun ro te ngi haban e te hang ne pat ko ang ba men e cha u try ba U Blei jong me da ka do not jong me baro da ka ban sim jong me baro ba da ka jing mut jong me baro ba da ka por jong me baro kane ko long ka hukum ka ba kong san ka ba ar ko long ka ne men e cha la upra majan kum ba ialade om don ka hukum ka wai pat ka ba kraw ya kane ka de ta ku ka hukum ka ba kraw ya ka ba ngi de ban e cha U Blei ba je ki para bange handai ngi hapur so tho ba ka shphau hukum ya ka ba U Blei ul ai hangi bangin sumar bangin thawdur bangin panyap bangin tu bangin lamler bangin mane thalai U Blei lane bangin kren lane bangin pan khenya ya ka sngi ya ka ba U Blei lo korkhu ba kide ki shphau hukum baro kilong gidon kam yangi bangin sumar mar kalong ka dak hangi kadak bangi kalong kadak lane kalong ru bangin yo i ya ka pop ya ka bangi don leng ba kane ka hukum namar ka hukum ko ong ba menom klim ladangi klim te kala long ka pop lane ko ong ba menom penyap ladangi penyap kala long ka pop lane kala ong bangin tu tengi ladangi tu te kala long ba bangi lale pop shibu kala ong ba menom ikwa tengi ikwa ka jong kiwe te kala long ka pop te lada don kane ka hukum kamut kabdon pop lane namar ba kane ka hukum ka don te kadon ka pop ro namang ne ka tawi hapur sa thu hane bangi de ban sumare kini ki hukum ba u jisu ong la phi janga sumare ki hukum janga te kini kani ka hukum ka kan thoblang ya kini ki rokom dai ban thawdur dai ban panyap dai ban kini bro ki kan thoblang ha ka hukum ya ka U Blei ba ong bangi de ban sumar te hane try prolog phi shai ya kani ka bible ko ong bangim dai ban thawdur te na preng chung phi la don kanu ka ba ka jingli ya ka ba phi ko ban kli sa shaphang sa kali leng ba comment bat dengan sa jiba pakai khubor bat kini kedai tangga video khubor shibuni pi ki page ni ka video dengan saya share bat sebagai bat ki video hagway khubor